Kajing im badap de kajing bat bomla ban thu lupa kajing khun jong kajing ban jo kajing duk hakaba kawai galong kami haringkat bat kisan gut ki khun klai khun ye kajing jong kajing im bat kajing ban pau kajing bakadon bat ban pendap kajing don kam bat kajing kni linti ye kajing sai kadi kajing rap kabakalayo na ka im lang kasalang kini kilong ki khubor Kajing jenjar wak jing ngolem banyarap ya ka imlang ka solang ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Umling Circle jong ka Ribhoi District kala ay ka jing khmi linti jong ka jing shai shakaway ka long kami harangkat bak kisan ngut ki khon ki baya khon ya ka jing ban jong ka jing duk bak ka jing im ka baso asat hadian ka jing klat no ukurim jong ka ikong Martina Shadab ibasong basa ha umling sarang ilakit hi daladie ban penhe pensan ya kisan ngut ki khon Kidukhat jong ka FKJGP kila ay buram da kaway ka yeng ka batay thamay siya kani kalong yeng kum kadak kabab kongsan ha kaban kantiyo ka rukom im jong kani kalong yeng uba Louis Starling do baday district president jong ka FKJGP ulaban jur halor ka jingdan kam jong kinong yalam ban shim ya ka jingket kli na ka benta ka bha kamiat jong ka imlang ka salang ula kantu ya baro ki bayadon benta ban kantiyo ka jingket kli na ka benta ki brio jong ka imlang ka salang kaseng klem da don kajing kerna klem da don kajing randin wala kalai i kajing kaban up sakmat ru dei kum kinong yalam ki bom jung randin ha kara radang ki persang bantur de dei namara kata kadau long bana kalyang jong kinong yalam jong sarkil kila sim ni kanek senjam ban yarap ban no senyang ban pensena ya kanek jing sya wei nang long ying ibaduk ibadon sapok kami kesenong sarang. Bureau Report DD News Meghalaya. kalong